Ba Preston tensong sembut menteri rong ba kajela ulong ba kasurak nang po umdan Singapore kadai kasurak baron kam jadi potlik nang hakathan umdan ya kita kitin uba Preston ulakan hakajinglang pin maunong rem ban siang surak haknang umsaw nong bri ban rakhe golden jubilee jong pastoret. Đây bên ông bà mình tôi tăng cao ông sao nông bì. Đây cả mình tôi cả thành rìm hơi bà rọc bì. Bà lấy ngông phí ngà đô thịa đô đem mìa cái này srok nà po nông po đen. Sunapur. Naman ngoi i cả đây cả lifeline ông bà rì. Ya cái này cái area cả thành bà rọc bì. Thì cả first phase mình tăng ngin sedang. Muslim cu begin sedang. Syuaban poi haum den. Ka first phase ka begin le lamba jong kata ka donor ministry, ka donor scheme. Bat ka baar bat pendep hadu ang te pernihat ngan le napo ka world bank. Bat kani ka begin le ru kan lo ka standard national highway. Ka begin le ka intermediate lane. Ka bat next iya kani ka full lane. Kani ka way ka badon kamne ka surok. Siya ka area, siya ka than ka masimi. Dikata ka bang akwak ban pau ban ongak mat jongpi, bat bang kermen sken. Kani ka jing angnut jongpi, ka jing angnut jongi na ka surkar. Ka jing angnut UMLA jongpi, ka jing angnut UMDC jongpi. Ngin pen urlong kawi hadit kawi pa. Ndadon kam pan keren politics. Nama don kiba ong ba Imat ubah prostitut menteri sitom mentas lectur seti mat kwa akan kwai do khai ya iba perbon mau kita gila ban don kita perkat lai pujai kam lele toy perkat opin lai mangingin trei ya kam ai baka kam ko mong pi bunsit nga sa kren ya kata ai baka kam kan kren kam jam ban ya ketin kabasa nang ta upai bakul bisa